Parlok hagajuk menta ke AI kemud ka artificial intelligence ka pau nambha hato ka AI kadai ka jingma yengi ki Briew kumta menta kene ke video ngine kran spang kene hoj parlok ka AI ka long ka bama bha yengi ki Briew sayangani tu ipi Katno ka long ka bama kumta parlok kendiat benai menswa Amerika saus pangut ki Briew kisha bekam kini kisau sepangut ki jutre ha ke company Amazon. Sayangan itu ipi balai ba kini kisau sepangut ki Briew kisah be kam. Kini ke company Amazon kala be kam sau sepangut ki nong tray ban pendep ya ke kam da ki robot bala thau da ke AI. Une AI robot ula ban le marway ya ke kam jongki sepangut ki Briew. Dena ta ke dau ba ke company katmu ban be kam ya kita ki saus pangut knang ba ya ke kam yen la ban le da ki robot AI kumta perlok haki por ban wan ka AI kan selong ke jingma ka bakrau yang ki Briew ha kanek perthei kumta perlok ka AI kala stang ru ban Shna ya ki Aadhar card bat ki pan card Thok hoj perlok don ki Briew ki ba Shna wat ya ki Aadhar card Thok bat ki pan card Thok da ka ba pendon kam ya ka AI wat ya uklur football papau nam jong ka perthe u Cristiano Ronaldo ru ki la pen Shna Aadhar card ya u bat ya u president jong kari Amerika ru ki Briew ki la pen Shna ya ka Aadhar card nagbenta jong u bat kine Baroh ki de ki fake Aadhar card bala pen Shna da AI bat wat ya u Elon Musk ru ngam tip ke epat ka ban sajia ha kene ka perthe parlok kat ba ngatip ka AI kala ban long ka ba masibun nyangi ki Briew ha kene perthe namar lada ki Briew ki sedang ban pentre kam da ka AI robot ha ki office de ke ka ban jaya ki Briew Baroh kinsa kala long ki bam don kam don jam kumta parlok Haduh menta umpat don kam ba la le da ka AI ha gari jongi manu betip le se kala ban je hakipor ban wan ya kata te omla ban tip hanre hakiri kum ka China bat Amerika bun sen ya ki kam la le da ki robot AI haman la ki office bat haman la ki company ngaduai ha oble ba kum kane kanam je hakari jongi lam kum ta bun ki Briew kin kala claim kam claim jam kumta perlok kan ta syungan kut kene video tang nengin cycle 2 ka pat ke video phis ngau kumno halur kene ka AI artificial intelligence ai ke jing mut jang phi ha pa comment section ko blesibun